Kaseng san perthai Hill State People's Democratic Party hasi balang jong tayo kala Pynlong ye ka seminar halor ka phang ka ikhtiar ba ka dor jong ka six schedule bat ka jingdan kam ban pen ko bor pat ya ka kum si benta ban pen so thu kham ba ye kinong ye lam ba kinong kit kam halor ka jing ko dor jong ka six schedule ya ka jat ben rio yakani ka conference la Pynlong HSPDP Assembly Conference ha ka bakinong elam ba kidukhat jong ni ka seng san pathei kileshe menta sit hem ban yo jing sha shu halor ka ikhtiar jong ka six schedule habala ajing trend u professor LS Gasa u balong nong hikai barem jong school ba ni hu kinong elam jong ka HSPDP kila penpau ba ka seng ka yeng scam ha ka nong rem bandawa na ka sarkar ba ka dei ban pen klano ya ka paragraph 12A B jong ka 6 schedule da ka baweng no ya ka kentin president bat ban penrung no da ka kentin governor ka HSPDP kelapan pau bahadu mentah hapo ka paragraph 12B jong ka 6 schedule u governor ka Assam udon ya ka bor ban penmi tang da ka jing penbena ni notification ban betha bakanu kuno ka an jong ka parliament bakamla ban trekam hakinu ni thani ki district ni hakinu ni benta jong ka jela u professor LS Gasa ula ongru ba ka 6 schedule jong kariti sinchar kari kala trai kam mentalan rup pendai snam bat kala Pynlong ikiri ulum bakin sinchar dala di ula ong babun ki jingkli kilami la kadang don kam ni em ya ka 6 schedule bakan trai kam hapo kathan bat wat labun kili ki mokot duma ki bala ujor haki yeng ka shari ban pendu no ya ka henry ke jing don jong 6 schedule kala Pynlong ye ki rilum bakin la ban sinchar dala di bat kalong ko badon kam ban buram hadu mentah u professor Gasa ulo ong ba ka jing don jong 6 schedule kalong ko ba biang ba henry la pensni dor pat ya ka da ki bri ki batre ya ka kam bat ong ba kalong ko ba ba ki bri ki batre ya ka kam kim tip ya ka 6 schedule uni uri shampang ha ka political science ulapan pau ya ka jing so thamula babun ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council haki saw ni sansnem ki balalet kim tip shapang ka 6 schedule jong ka riti si sharkari uloong ba ka jing bampuli jo ki MDC ya ka 6 schedule kalong ka kam ka bajak buram bat kalong ka basong thamula kumno ki MDC kintre ya ka kam klem da tip ya ka 6 schedule we nak ikut bagi tip hai ka baka keteng jo la ong kan ka po kalong Reverend James Joy Mahan Nichols Roy we pat beketeng Rupnath Brahma we pat Evi Thaka begini kita syong hagani ka sub committee bakila draft bakilan sibun ki recommendation ni ka baki kila ai baka recommendation jong ki la de ka ban tha sikid khat jong ka constituent assembly ban handa ba ka ki khat jong constituent assembly ka layo ban pe ban puli ki recommendation jong ka borderline sub committee kena syong perkat nama kata hakita ki lais ni san hadu nyo 3 September hat kendai spa sau kendai bagi penolong ada pipule ya kijingmut kijing perkat bagi tu ki bom ya hap baka recommendation jong ka borderline sub committee pin snow shirkai ya ki kentin ya ka baki ki kren bana ada pikwa ya ka bantip ya ka door jong ka district ya ka jong ka 6 schedule pide ya ka ban snap ya ki kentin ki ba beng ki ba kho ki kentin ki ba kren ki bomla mudur namal kejing yo i jengai jong ki kalong ka balungkot hado kata-kata kan hajuk ba kim kwa bahkan don ban penrung ya ka ba kum kata ka schedule ha ka constitution jong keri India you will thus be creating a tribalistan just as you have created a Pakistan. The ultimate result will be that you will create a communistan. But wong susu pintau ya kata ka communistan. Kabamun kini kibriu kinam join show baka India, kin join baka communist China. Reverend JJM Nichols Roy udan ban on kumni. Want to say that the culture of these people
kabamut yaki tribal, must be swallowed by another culture unless it is a better culture and unless it be a process of gradual evolution is rather very surprising to anyone who wants to build up India as a nation and bring all people together. India should rise to that feeling or idea of equality and real democracy which the tribal people have. Kit khat jong the Constituent Assembly, Nongialam jong Dr. Ambedkar, but halor jong ki kentin jong Reverend J.J.N. Nichols Roy. Baruh ka jong upor, ka jing yarap, ka jing kersan jong Kopinat Bordoloy. Kila kentai ikin ki kentin jong ki beriu ki penting benam ai ya ka seksada. Ban ha ba khatdo kai ka bakile kalong. But hadin balik kentai katu kat ni ki kentin ya ka bala recommend. La penrung ya ka seksada ha ka constitution jong India. Hagi atli ki article. Ya ka bangi la ya ka ban sinsha dalade ya ladehi. Ka jing menta kalong. Kumno ni penyai ya ki kam ya ka bala pensyong nong rim ya ka ba ikhtiar la penkop hangi